Sesisin ni yang supaya pi baro ki perlok ki baju snap pat ben. Ya kan ni ka Bible study jong ka Good News TV. Manna ka Thursday janmin. Ni shim ya ne kalat man ai kublai ya pi wei pei wei haka kerteng ka ba e bat ka ba tiang tam. Ke jong try belong nong peninjui Jesus Christ. Di suami ni jam syahman to ni lang ha try bu blai hagi jing duai. Try bu blai jungi bahabneng, try jungi mat, try jungi mensim. Sesian ni penpau ku jing songo kondrahat yemi, lengba ni klimat jong ka ni ka janmit yak ba mi mala aipan. Hangi kum ki kon ki blasiu spa ki jongi. Ya bangin yo au blai yak ba ni syakri lang ba ni tei. Ya ni ka dua nakmat ka khet ka ba e ki bisne ka jongi. Oi kerpang e kondrahat lengba ni ka Bible study kaba ni yo hai ni klimat jana por ni penpau ku jing songo bat ni kerpat yemi. Mandalong lam rengkat bat ni sa sisien pat. Kum ki kon ki jongi. Kum ki blasiu spa ki jongi. Ninda singau ko kondrahat ba mi alam ini mindan lam rengkat ru bat ni. Bat ni damatu sisa ya jing kurku lengba ni ka por ya bang ni yo ya ban puson ya ketin ka ba im ka badan bor ka jongi. Na bagi ni baro ni dua ni demi pan. Tangah kerteng uji su. Amen. Te perlong kumbangi sutu hi kalong ba menta ka ni ga janit nilai poi pat sa syakani we ka benta jong kata ka jing sutu bakla hoi jong ka jing sutu bakla bat kata kalong ka jing sutu bakla ya ka jingki bat jingdon jong utrai ba ublei hagi jaka mani ne jaka syakri ka jing sutu bakla ya ka jingki bat jingdon jong utrai bu ublei hagi jaka mani ne hagi jaka syakri daga boong dagi katto kat ni bahang tei haka jing syakri kabagi julet ki juyat don ublei ki bat chirhem ka mensim kat ba hagani wei pat ka hagani ka wei pat ka jing syakri kabagi juyalen omdon blei kam ki bat kam shirhem ru kata ka jing syakri Ndrai perlok bi ka jingkisha hi kamlong kumta. Nomor ublei udon bat dap yegi jaka baro. Te kumnung ni la ban perkhat bat ban ong pat kumta. Bahang ni haka jingkisha don ublei. Kat bah hang lek pat chani ublei umdon. Hoi perlok don na pring jungi menu le si. Ne wat haduk menta menne. Nia sautu bakla shpang kata ka jingki jingshirhem bat ka jingdon jong try bo ublei hagi katu kat ni ki balang ne hagi katu kat ni ki jing syakri kat ba hagi katu kat ni pat ki shem ba kam jarjar bat kam laki than kumta kumbakalong hagawi pat kata ka jing syakri ka bakhi bat ka daw hi jong ka ni kalong Badon ki baong bakata ka jingki bat jing shirhem hi hagi katu kat ni ki jing syakri ni mani blei kadai namar ba utrai ba ublei bat mensim baku jongu udon bat don ru de ki ba perkhat baka jingki jing shirhem hi dai namar kata ka jing syakri ka ba shisha ka ba nado ka donut ka mensim jong nado men donut bat mensim jong ki katu kat ni kaba pelong ya ublei ru ba unwan ya kaban don hakata ka jing ya syakri kaba shirhem bat kum ni bat kum tei ter kia snotu bat kia keren bat kum ni jing snotu hi ka penpau bat yalam ru perok sagi katu kat ni pat ban perkhat ba ki jing syakri hi ki bam dakhi bat bam da shirhem than kadau kolong ben imat namar ka jing syakri kaba da daye na do ka donut bat ka mensim bat ba ublei ru don ne umman hakum kata ka jing syakri hon perlok bin
ka jinjisa hi kamlong kumta kumbangila ban ong Hendra kita ki jingki ya kabangi kwa ban pensyai haini ipor. Hendra kita ki jingki hi kadai ka jingim ka ba shimet jong ubriu ka ba kidon bat ma ya ublei. Namar lada ubriu hi ulong ubajan bat ublei. Ubaya do mensim bat emru hangta. Wat lada udon marweiru kadonut ka mensim hi ka ki bat ka klang. Ne wat laudon haying ne habaru ne haying mani ne hagi nuki jaka jingya shakrilang ka jingbang jingtiang ka jingrehem jingki ka don bet hakum kita kibaki jinglong jongki ki im bat ki yat kat kum umensim da umensim Bat hon kelam la len perlok bi bahagikat tu kat ni di bentang ni la ban om yo mensim ladangi ya syakri bat ya jan bat kum kita ki bangit ki badap do mensim habaki arwai ni ki kren ru oh kada penki kada aibo ai mensim ha buat yo batulat baswai ru kumjo ni la len ya kata regini pat kamut Parlok bi ba ngin sotu bakla ya ka jingdon jong ublei bakalong tang hakikat tu kat ni ki jakamani netang hakikat tu kat ni ki brio ki brio blei bat kum ta ter nama ka tin ke jong u trai bu blei hingi shem habani pet ya ka kalong baka ong bat ka pensya hingi da kumwei ke jing perkhat bat omte kumbang le yo snu Bat kata kalong habang ipet yo Jeremiah arpulai kani ka dukhat ka ba arpulai arpusaw kani ka Jeremiah kaya thu bat ka ong hangi ngolong mga ublay bahajan ong utray ti om ublay bahajangai ula unu ban buri yaladi hagi jaka bari bangan om yo iyo ula unu ban buri yaladi hagi jaka bangan Om yo iyo Om try buble nga ngadap ya ka baneng bat ya ka kendo te perlo ka kitab Jeremiah hingi shem baka ya thu bat ka krensyai hangi ba utrai udon pi bat dabru haki jaka hi bar ya ka baneng ru chejrong bat ya ka kendo di Syaktibian kumju. Bat omte tangi kat doat ni ki jaka bat ki brio. Henry. Try bublei. Udon. Haki jaka. Baro. Pila dangi ailat hiya laka jingim. Kumban suong no. Ladangi ailat hiya laka jingim. Neka donut ka mensim ban snow bat mat. Ya kata ka jingdon jongu. Tengin mat bet. Lada day hangnu ruk bangidon. La lenti hasingkin haki jaga puli haki jaga tray la ka ying jong try bu blay ne hangno habang isong try don in mat yu habang i island ya u hapo ko donut ka man sim bu jumi ya ba unrung ban ba un yalam ni shushu habang i pet ya ka jroi sam ka ba shispa life kondai hi hangniru perlok be kaniru ka kada batai bnia bat pestem baru baga jingdon ke jong ublehi kalong haki jaka baro bat omti tang hi kaki katu kat ni ki jaka ne kibri mereka jingdon jong trai bu ublehi ulong badap i jaka baro bania khamsai holor ke ni ka jing soto bakla ya jingdon jong ublehi kadon kamingi hakani ka bible study jong ni ka janmit ka bangidon ya bangini pen bat ban ngam jeliu Kalong tiling bagan ni kasam ka ba shispa lai khondai kadu khat ka ba nyo hadu khat a khrang ba ling bagan ni kan long ru shisha ka jin kurku yingi hi baro kat ki bia pet yani ka bible study hani ka por swam ni jam yangam kham jiliu ya ki khat ki badon haka
syaru yang perlu biit bangan pulis wah yang gijingkren hakini gidukhat kumba kalong sam sispa life kondai kadukhat kabanyau hadukhat ar kaong shanu manlek na umansim jongmi lani shanu ngan phedri nakakhmat jongmi larangan kiu shabaneng mi medan hangta larangan siang nya laga jingtia hanyamra hakmi medan hangta larangan chemi ki thapnyang mensten bat ngan syong hagi bakut kiduriau wat hangta kakti jongmi kanyalam yang bat kakti kamon jongmi kan bat yang ladang ong shisha ka jingdum kan tap lup yang te kamit kan long ka jingshai barok saudong yang deka jingdum hi kam buri nami lamni ta kamit kan tingshan kum mensi ka jingdum ka jingshai kialong kumju hami o ka jingdum hi kamburi nami hendai kamit kan tingshan kum mensi ka jingdum bat ka jingshai kialong kumju hami ong no raisa perlok kindet hagabayde bakani ka sam sispa life kondai long bayani ka sam hi la ainam sha david ne latip yaka kum ka sam u david badairu mu batho yaka haka por ba umat yaki kunrum kanram bat kita ki jinge haka jingem ka jinga lenti ka jongu kani ka por hi ka deiru ka por ba udang phetri na im song ba persyang te ban thuet bat ban penyap yo david teling ba kita ki jinga kundu loong ka ktin jong tribe blay ba new david hi ulalet ya ka bandri haki krem ki kro o udah solong marwe bat jengai baru na baro kibriu kiba ujuya jan bat i ban ong ba shibenta udah semua jengai baru no blay de kumjo nama budan haklau te marwe jengai ni kita kibi baton hapreng shibon jong jinge usno wat u blay ru shimladon lang rengkat batu hakum kata ka jingai bat ling ba kata sa pelong yu ya ban wat bat ban keren ni kini kintien su blay kumang leo snow kumtu kumbala puli mene haneng nono nang talo ongru perlok biit bahagi por jongki nong Israel kata ka kolshor ka jongki howat kata ka jing snow thu ka jongki ya ka jingdon jong blay hi ka jan long bitik kumban su ono bo blay udon ne song bit tang hak temple bat hak senduk ka jutang kabang itip tu ya ka tin nong we kum ka Ark of Covenant hoat ka jaka bo blay hi usong ne don kisong scam ini ginong Israel kisong scam ba David tang hak temple katba kani ka senduk pa ka Ark ka senduk pa ka yang kum ka jaka song naga khet bishar turai bo blay kata kalau jing song thu hagi babon kinong Israel hagi tu kipor habangi keren chipang kata ka jingdon jong ublay lane hangnu ublay usyom kawa kham so tunat pan habangi pe nawi kaliang perlok bi kalong ba habangi pai sha ka ni ka jingim jong ni David hi shimen hagbede hi bat ka jing sotho ya ka jingdon jong ublay uni pat u David ulamat bat ya kandu da kumoy ya ka jingim ka jinga lenti ka baudon bat kani hi kala khamlong pher na kinong Israel baro kumban si ongno namara kayem lang sa lang ya ka ba baro la sotho bau turai bo ublay hi udon mitang ka jaga kentang bat baro hi laya sotho hata kadur laya pediang ru hata kadur hare hau David marwe kam sumna long shu kunta o u David pat
lingba ka jingmat jong ka jingya linti ka jingim ba simet ka jong u shem ba ka jingdon ka jong utrai bo ublehi kam dei e tang haka shijaka kumba niasnotho da baro ki lani kumba yasnotho da baro kita ki briu jong ne tang haka temple ne ying mani ying kentang Andre udebel usyamru baka jingdon jong ublehi kalong ru palan nakataka saudong saukun ne saukun ro jong kataka jaka kentang bat ka jaka mani kumju kata kalong rigi ka basotanan habangi pai sha udebel hakata jing snotho ka ba udon hakata jingmat ka ba uya kendo ya taka jingdon jong try bo blay parlok bi ho at kum na u debit hi ni la ru ban ong hang ni ba ubri hi baro ula ban mat bat ban ya kendu yo blay haki jaka baro bat om shu te tang hak temple ne ka jaka kentang dari jar hi uba wat yo u lapidan hakrem ne hasun ru pin ya kendu ya ka jingdon lam rengkat ka jong try bo blay ban kami syai ba halon ni ka phang ne ka man tung ye phai men ta ban pet benya e jingmut ki badon hakini ki dukhat jong ka sam ka ba shispa lai phun dai ka dukhat ka ba nyo hadu khat ar dar ni ne phai shwa shani ka dukhat ka ba nyo perlo ka pen syai phai ni da ka ba ong shanu tingan le na umen sim jong ni lani shanungan petri nakhmat jomi ong udebit kan higa khot kalong haga dur ke jingkeli ban shai ya kata ka jing bamla long ban ri ne pet jai no ublay ne na kata ka jinggon ke jung namar ka pen shai hingi ba compare te shai ngi let ne shai ngi don utrai bo ublay udon hangta badabru haki jakahi paro kuman sumut durno ikulung ba persyang ban pedri nala kikmi kikpa hakata jingile kai yari ne ka hide and seek ti compare sunu tai kulung I pedri imare ban buri yeladi kikmi kikpa ki hi ken tip bat ken labet yi te kum tai kalong yani la shanu ru ni let ne don try udon hangta nimlak ban pedri nong try bo blay iklong imlak ban sulit lai persyang lai bor ijing la ban ri ban pet na lagi jong kimi pa ha ta jing le kai yari ka hide and seek na kimi pa ki tip be kin lab be ya lai I jong ikon ba hang no ti idon shushu kani ka dukhat ka ba phrapan ni dukhat ka ba phrapat ka ya tho da ka ba ong ba try ladang ngan kiu shabaneng me medan hangta ladangan siang ya la ka jingtia hanyamra hakmi medan hangta ka ba pen scam ru perlok bat pausai hang ni pen pausai hang ni ba ta jing don jong try bo ble hi kalong eru ti shabaneng chijrong bat de shakndor shatbiang kumjo kapan pauru habaro ar kiliang bo utrai ti udon leno banginya sotho bakla bo udon tang hikat tu ani jaga jingye shakri ni ki jingalam ndai utrai udon batap sha baro ki benta ada shajrong edo ne shatbian yang bang nyimla yang bang pusan ne motor tekni pan ladangi perkhat hata jingim ke jingya linti ke man la kasini la ban mudur ban ongno ba ubrio ula ban kenjo ha jingya mare thong ha jingim shalu shateisha khmudu jong ki clear lum ban udon ru pat ubahaju ka po umat i jingele bat jingjenjar kata ka jingim shatebian jong kata jingim ke jinglong jingman ka ba udan try bu blehi
Nyala air benong. Bau dalam rengkat bat kini baro ar. Dah bau pentingan bat dalam rute yaki. Hajo kapor. Tulah boleh dalam rengkat bat tau bakiu. Bayok ban kencok syara thong. Bat tau badan syatabian tu ubama yaki jengel. Entah baginya poi syakani dekat ke bakandai. Dekat ke bakandai pat ke batai baladangan sim yaki thap ni yang menstem. Bat ngan syong hadu ki bakut ki duriau. Perlu kani ka dekat pat ke pensai ya ka jingjengai ne. Ka pensai ya ta ka jingjengai. Ne ka ta jing yar jo ka perthai. Ka bolong tin nadu mingi syadu sekni kum mansio ong no. Utrai ladangi syong hadu harut ka bakut ka duriau ru hangta ru unang ruai sam u debit uang medon ko konra kawa thau yingi ki brio ko on nila amalek na kawe gari syakawe pat na kawe ka doba syakawe pat te compare syanu miyan na compare syanu pile utrai bu blehi hangta ka jinglet iru ulong buyok bentau don lam rengkat ban ngabat pi bat hata jaga ba pitmu ban poiru hang taru ulong ubadam bat udon kata kalong kajing pencai hawe dei bat kani ka dekat ka ba khandai abang pai pat secakani ka dekat ka ba shpau ka baong wat hang ta ka kti jongmi kan yalam yanga bat kti kamon jongmi kan bat yanga kakantin hi hangni perlok ka batai syai ya ka jingda jingkir bat ka jingalam ka jing penilinti ka jong utrai ba ublei ya lagi jong kibla siuspa ya bang la benam ya lagi jong ki jingthau ki ba kodor ki jung ka bolong te wat ha jaka ka bang nyimlong tikna bha ka bang nyimpat jupoi netip menuru ndre hangta ka kti utrai bodon bor utrai bu blei kalong te kabiyo benta halor ka jingim jungi ban beten lenti bat de ban yalam ru kumju kata perlok biin ka jing pensyai ka jing singothu ka bangila banyo ling ba ni ka dukat ka ba shipong pat chu abangi phai pat chane dukat ka ba khatwe ka yathu bat ko ong larang ong shisha ka jingdum kan tablup yanga tika mit kan long jingshai barok saudong yang hang ni pat parlok bi kelawan syawai ka benta jong jing sotu ani ka dukhat ka pensyai balada ubriu upusang banri hajaka ka bampau ne bamla banyu i ne hajaka ka bedum teliuru hajaka ka bedum teliuru nakhmat utrai bo blei hendrai utrai yite uyoi tep bat sautu bedru ya ki domut ki mensim bat ki jumut jumperhat ka jong uta ba persyang banri ha tra jaga badum lani jongi jonga jongpi uturai ti usautu ben uyoi bat utip ben kuman superkhat no don pi nangi ki babon hi ki ya persyang nani ngi ya persyang ban bure ila ki pop ba ngi lale ne ya ki jingmat jingya kandu ki ba shirkai ka bangilaya lenti ha jingim ka jongi ka ba man la kasni kala melong menen na hi por la le hi baro ta ba perkhat le se ba utrai unung yo i ya kita ki jingya lenti ki ba shirkai ki jongi lani ki te kam sini u ngilale ndai ublei hi kumban suong hang neru nam ta jonga ba jongpi yo ilut baro tiplut baro wat habari bat bampau de kumjo nomor ulong turai te ubayet yaki khlai ki donu jongi baro habang pai pan perlok bin syakani ka dukhat ka bakhat ar kaong
Ka jingdum hi kanomla ban buri setia yanga ne yangi na utrai ong unong wai sam hot ka jingdum hi kanomla ban buri setia yanga ne yangi na utrai hendak kamit kan tengshan kum mensi namar ka jingdum bat ka jingshai hi kialong kumju hami perlong kani khot hi ka thau ya ka jingyu i ka jong trai bo blei ha ka bari ka bala ban long ti dawi ka rukom jong ka jing so thu bani ka wan rap yani ka bala ban long ti kata ka bari ka bakan jado bat de kumju ka bakan jaman sim ya ka bangila banong don bu nengi ki ba berkat bangila ban buri ya ki secrets ka jungi no trai lada ya kamut ka berkat ne donut ka mensim nda ka jing sisai ka long bangim la ban buri kum taru no nyumla ban buri ai ru no namaru tiblot bat yo ilut ti kumbalo on ya ki baro kita ki mut ki berkat ki donut ki mensim ki baterai sebo ki khlai jungi utip ti kum ki long ki man nyumla ban buri pi no trai bu blei oh u blei hi tiblot u yo ilut udon bat udablut hagi jaka baro te lada pikwa ban slotu bat ban mat ya u shikleman haga donut ya ga donut pinkan lada pikwa ai ban mat ya u shikleman ya ga donut pinkan hangta pinyo te ya ban mat klam atatin perlobi kuman suban biang hot u blehi u tit lut bat u ilun udon bat dablut te hagi jaka baro tilada pikwa ban slotu bat ban mat ya u shikleman ya ga donut pinkan hangta te pinyo ya ban mat yu compare te hangnu pidon ne hangnu bishop laga jaga kentang ne aga jaga bam kentang ru kumju habaro utrai bu blei ong nong rai sam ong debit udam udon te perlok sesisin kumban suyaban bat ban penken mang biang sesisin ni kalong bangi de ban soto ba jingdon hi jong ublei kamlong tang hi katu ani jaga kentang ne ki ying ki bakhun ne kamlong ru tang hi katu ani ki kunhun balang ne ngimla ru ban sukren khem ba jingdon jong trai ublei kalong tang hi katu ani kibaya mani bat ya shakri yu o nyimdai ban mudur ne perkhat ru ba jingdon ublei kalong tang hakikat tu ni ki briu ki bakam riu blei ne hok bat kum ta ter em kum taru nyimla ya kaban perkhat lani ya kaban ong em kamlong te kum ta maru blei hiu don bat dap baro habaro ki jaka ublei hi udap hapo jongpi bat jonga ngim sotu ya kata namar ngim penya jengut ngim ailat yu trai bu blei bangin sotu bo udon hap teng jonga bat jongpi ndre porlok bi ladangi ailat wat hang ni ru wat hang tu haba pidon ru ba pinda ailat ban mat ban sotu yo konrat bo udon ngin mat ti ngin de yo snu sha de jing pen ki hapa odon nut tayu be ban wat bat be ban jan batu usno thu bha bo trai bo ublei hi ulong ubadap shisha haka jingim jongki bat donru hajan jongka jingim jongki perlok ni dei ban sno thu bo ublei ulong kumju ya baro henry ublei hi ulong ba bat ba ai klui bat katju ya baro ki briu ki bahaka perthai compare naganu wajat benriu compare hangnu pisong nangnu ka jaka ba pidai ya baro wai katju jarhiu basiang ong trai ai undi jarhiu bawat yu un syam yu bat utayu ban syam yu un longru bayai im bat yai shitram malakasi compare hangnu song ne hangnu tiudon ya ai ling bagini jing
Ya keren pensai I ba lingkot bang yo ling ba ka Bible study jong ka Good News TV. Ka KGP sunat semi kandalong tega jengkurku. Parlok bi yang hi baro kat kibala ban yo snow. Bat ban siap. Ya kan ni jengkren hai ni po. Ublay na kamtang buram bujungu. Amen. Mine doy. Ni pen pau ka jengsong ka bakrawe kan rahat yemi. Sa sisien pat badai namar ke jing it ke jing islay ke jomi. Ke jing alam lenti ke jomi, ke jing pensat bor ke jomi. Ngala au blay ban pendap ban le ya ke ke bamiman. Bat so bah ru yang ban le. Hot den lingba ke jing islay ke jomi. Ki para mensiam ke bakodor ke bela siu spa ke jomi. Kilala kan rahat ban siap ban syak skor. Ya ni ketin ke bangi puson. Lingba ni ka Bible study hani ka por. Kurku yang ilang hi baro au blay. Boleh yok show ni ketin ke bayam dan bor ke jomi. Kurku ru kumjuk ya ka por ke jingim ke basak ke jomi. Minang I ya banwat ya jingi kai ke jing pencai. Ya ketin ke bayam ke dan bor ke jomi. Mentah syuruk ki bom jukut ru. Amen.